Uba kraw tam na pi unlong usakri jong pi. Jar uba pen kraw yalade en pen red, bat uba pen red yalade en pen kraw. Kini kikenten kibangios ngeu na ke gospel bamenta ke sengi na kalain ke bakado ke gospel jong Matius kalanong arpulai kalain ke ba kadar. Uba kraw tam na pi unlong usakri jong pi. Hoj ko hanmen ko para ngis ngutu ya kini kilan lane ki kentin ki ba ujisu ukran hanga badapi menta kesngi bat ngis ngutu kimut ayu ukwa ayu yang ngi banle bat ki thewayu na ka banta jungi ki khon ki jungu na ka banta jungi ki balong ki kristan habangi pet ngi puson yala ka jong ka jing em ladang ngidon hakano kano ke benta jong ke jing em ladang ngilong uling do ladang ngilong ki sister ladang ngilong kinong tre balang ladang ngilong kinong tre sain hima perthei ladang ngilong ukpa kaying kasem negakmi haying asem negikum ki kon samla kumbangong ladang ngidon hakano kano ke kerdan ne hakano kano ke benta jong ke jing em bro jungi baro ngikwa banlong ki bakraw baro ngikwa banyo ya kata ka kerteng ganam kat bang ring im ha kane ka prathei dei mata kadaw banyo ya kane ka burom ganam banyo ya kane ka kerteng banyo ya kane ka jingburom na kiwei ki parabreu ki ba ngi im rengkat ha kane ka prathei ke jungi ha kane ka jing im jungi ka bamenta ngile kala kadiai banyo ya kane ke bangi kwa ngi trang ngile dakadong daka lakajong ka but ka bor ka jungi ngi pendan kam ya ka jingnang ka jingstad ka jing sempang ka jungi ngi pendan kam kat ka bangi dan kumbaang khtinong we ngile ya kane dakata ka best ability ka bangi dan ka baw bleul ayengi ngile kala ka diai banyo ya kane namar ngitip kalong ka ba don kam haka jing im ka junga ka jung pi hanrei bon sin haba ngi le banyo ya kane ka buram banyo ya kane ka jing kraw banyo ya kane ka nam ka kerteng ngi penon kam bakla ya ka jing don ka jing em ka jungi ngi penon bakla ngi penon kam bakla ya ka jing nang ka jing start ka jungi ngi penon kam bakla ya ka kerdan ka bangidan ujisu kwa yangi bangin yo ya kane ka burom kanam ujisu kwa yangi bangin yo ya kane ka kerteng kwa yangi bangin yo ya ka kata ka bangi trang kum briu baki wekin burom yangi baki wekin yangi bangin long kita ki briu jong kane ka partai baro ken kentiu nam yangi kwa yangi bangin pedan kam bakla kumbale ki na ki farisi ngiyos nge ujisu wang menta ha ka gospel bamenta kasngi ha ka gospel jung Matius kalanong ka ba arpulai ka balai jisu ong ba ki farisi ki yalap ya katin ka jung blai ki penkit jingkit bakya ya ki breu ki ya bat ki wat ya ka chaka ka bakmat hayo lani ha ki jing khawai lani ha ki sinakok ki le ya kane tang banyo buram yala depat ki klam le ai ujisu uyo iya kana ke jingle jong ki farisi der mata kada ukwa yang i bangin nom long kum kene ki stand an bat ki farisi namar ki pendan kam bakla ya ka jingdon ka jing em ka jungki ki pendan kam bakla ya kata ka kerdan ka jungki ki pendan kam bakla ya kata ka ba ublehi ulapan khamti ki banlong ki shakri utrai ukwa yang i lada pikwa banlong ubakraw lada pikwa baki we kin pnyang yapi haka imlang kasalang lada kiwe lada pikwa baki we kin pnyang ya ke ba pialap ya ke ba pikran ya ke ba pisnang pikraw ya ke ba pipen i ki pide ban pendam yalade hakmat jongki pide ban shakri yaki kane ka bau jisu ukwa yang abade pi kohan men ko para omdei ba ngis ngeu kraw namar bangalong bastat omdei ban penen kam ya kata kekerdan ke junga namar ngadon kekerdan ke bahe lane ke bakraw na
na pedeng jong pi baro ki khun ki jong blei pi dei ban ngap yanga pi dei ban le ke bom manga pi dei ban but ya ka jing em ga junga Henry ngi dei ban dem hakmat jong ki da ka jing da ka jing sngoret bat ngi dei ban irab ki da ki kam ke babha ke bangi le da ka kam le isne junga ka jong pi da ka bangi snyotu ya ka jing tlot ka jong ki ya ka jing duna ka jong ki ya ka jing bomla ka jong ki habangi penpo yala de hakmat jong ki habangi penrit yala de hakmat jong ki habamangi ngi shakri yaki hajaka bamaki kinwan ban shakri yangi klampep kiwe kin sapadiang yangi bat kin kiu buram yang abadepi hakmat jong ki hakane ka perthei bat hakajing imbalawe jungi klampep ublei unsale yakata bat ngiyos ngeru ka bau jisu ong ubapan kraw yala de hakmat jong ublei bat hakmat jong ki breu en pen radio lada mangama pingi pen kraw yala de lada ngis ngeu don lada ngis ngeu bangidon kata ka jing sarong hakajing em lada ngilong kita ki breu ki bas ngeu meng hakajing em klempep utrai unsayu roj yangi utrai unang sependu ya ka ke ba ngidei ban yo hakajing em gajungi wala da ngade ban yo ya ka buram kanam lada manga ngadon ka jing sarong lada manga ma pingi don kana ka jing ngeu meng hakajing em klempep utrai unsapan yarkhat yangi unsapan po yang abadepi hangni haperthei bat kumjuru hakmat jong blai bat lada manga mapi ngipen red yala de hakmat jong kiwe bat hakmat jong blai klempep uyu i ka jing sneu red ka jungi yo i ka jing khot jong ka danot ka jungi uyu i ka ta ka jing leloi ka mansem ka jungi ngale ya kane namar banga i yo blai namar banga i ke hemen ki para ke junga ngale ya kene ki eke baro namar ngalong basneu red bat badap da ke jing ubakloi ban sngutu bat ban shakro ye ke wei klempep ngimdon kam ban lei Henry ublei unsa ai pi kalat unsa kentiu ya kata keburam kanam ke jungpi hakane ka prathei hakajing im jungpi bamanta bat hakajing im balawe jungpi den mata kadau ko hanmen ko para manta gesni ngin pet ngin puson yalade hatong ngidon kane ke jing snoret hatong ngikloin balong kita kisyak ba kisyakri hakajing im jungi ban syakri yakihan man ki para ke jungi ni yole sengilong persya ya kata kajing syakri jungi yakiwe da ke bangi sarong da ke bangi ngomeng da ke bangi penan kam bakla ya ke ke bau blei ulapan kamti yangi balong kita kinong hikai balong kita ki apostol balong kita ki senran balong kita kinong yalap ya ketin ke jungu nginom pendan kam bakla ya kine ki kerdan ki bau beleul aingi Henry ngin pendan kam hok iki da ke jing snoret bad ke jing syakri jungi ya ublei pad ya ki henman ki para ke jungi en yoro ya Jesus Christ Shalom, amen.